khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Voice of the People Party, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u la ong ba ka jingkhlad noh u Dr. Ricky AJ Syngkon ka long ka jingduhnong bad ka jingktah kaba khraw ïa ka seng bad ïa ka jaitbynriew. Hynrei u la ong ba U Blei un ym ïehnoh ïa ka seng bad ïa ka jaitbynriew. U la ong ba u Dr. Ricky u long uwei na ki nongïalam uba kitkhia bha ïa kino kino ki kam kiba ka seng ka la pynshet ha u, bad u don ka jinglong kaba sngewrit bad ka jinglong kaba bha, kaba lah ban shaniah. Namar tang khyndiat por u rung sha ka kam saiñ pyrthei, hynrei u la ïoh ïa ka jingïeit jong ki paidbah na kylleng ka ri. Ïa kane u Bah Ardent u la pynpaw haba kren sha ki lad pathai khubor ha Pohkseh, hashwa ban rah ïa ka met u Dr. Ricky sha Nongsder. Party kaba ngi trei, ngi trei kam kum ka longïing, kaba ngi don ka jingsngewthuh jingmut, ka jingburom, ka jingïeit markylliang bad kiei kiei kiba ngi leh da ka jingsngewthuh lang. Te ngi sngew ka la don ka jingduh kaba khraw haduh katta katta. Uwei na ki la ïadon bynta ka ban seng ïa ka party, la ïaid lynti ryngkat ha kine ki khyndiat snem naduh ba ngi seng. U long ruh uwei na ki nongïalam uba kitkhia bha ïa kino kino ki kam kiba ngi pynshet ha u kum ka party. Te ngim don thylliej ban batai haduh kano ka long ka jingktah ïa ngi kum ka party bad haduh kano ka long ka jingduhnong kaba khraw ïa ka jaitbynriew. Hynrei kum ki bangeit, ngi don ka jingkyrmen ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi kum ka party, U Blei un ym ïehnoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka ri kaba ngi da donkam shisha ïa ki briew kiba peit ha ka jingmut jingpyrkhat, ki briew kiba sngewrit bad kiba don ïa ka nam kaba bha bad kiba shaniah ha U Blei uba ngi shakri. Te Bah Ardent, khyndiat namar katta phi la ïadon lang bad i Dr. Ricky ha ka party mo. Kaei kata ka jingïohi jong phi ba haba ïadei bad ka jinglong jong i kaba lehse ba ym long kumba nuksa ei? Phi, ka jinglong kaba une u paralok jong ngi u don ka long ka jinglong kaba sngewrit, ka jinglong, phi, ka don ka jinglong mo kaba lehse u briew u lah ban don ka jingsngewrit, u lah ban don bad kiwei kiba lah ban ktah ïa kata ka jinglong jong u. Une u briew u don ïa ka jingsngewrit bad ruh ïa ka jinglong kaba lah ban shaniah, ka jinglong kaba bha, ka nam kaba bha. Uba tang ha ki khyndiat por haba u wan sha kane ka lympung jong ka saiñ pyrthei, ba lah ban ïoh ïa ka jingïeit ka jong ki paidbah ha kylleng ka ri kumba phi, ka jingsngewsih kthang kaba katkum ka jingtip kaba nga lah ban sngewthuh, kam pat ju don ka jingsngewsih hapdeng u paidbah nongshong shnong ha ka ri kum kane ka jingsngewsih kaba ki mad ha kane ka kynti kaba mynta.